Kasang Voice of the People Party kala ada kajing tho chau mesti ramba kajelah kabedi ba kajing kiu palat jong ki marba mardi akajelah kani kalong hadian ba kasang kala pelong ye kajing yakhi nan di sit in demonstration akakala tarik mata benai hapo madan malki hakabra shimata da gbon git khat daga sang kan top yo MP Dr. Ki Eja Singkan President ba adan mela ba semai rengkat bat ki pat kani lambat kumjuru ki pat ba no snong jong kanang ba shalong Nakalang joka sang kala kantu joka sarkar baka di ban pelong kajing toket hakabide baka jing ki panat jong ki mar ki mata khamtam e ki mar ba mardi shushu nakalang joka sang kala kanturu joka sarkar bakan tela kam ban pe pikir bha ya kajing trekam jong ki checkpoint bat kumjur ki tolket ki belong kadaw ki bakan tiu lane ki bapenmi ya kajing ki dor jong ki mar ba mardi Nalor kata kala kanturu joka sarkar baka di ban pej baki nongrep ki bende satya machakna akin khayi mereka juga poru di ban bu ya kador ka babyang aman pej nak lang ka sarkar khnang mana man tela kam na ban pej ya ka bah kamyan jong kinong penmi ya ki mara berkamjuru ya kinong khayi nang ta kala kanturu ya ka sarkar baga de ban pen khan ya ka jing trekam jaka food and civil supplies ban pen trekam ya ki kendon ban pej bagi ta ka fixed price na ka dor ka bala bu ka sarkar anum dan setia mana mudu bala ban pen khen kaseng kala angru ba ka sarkar ka de ban pej halu ka jing e jong ka jing bamyo ya ki kali ya ka jing bamyo ya ki kali na jing king yam hakabagi kali kit mar kit mata khaban ya nakalenti le ka sorok ka bakham jangai kabla banlong kawini kidaw kewla penkiu ikimar ki mata ba kimar ba madi haban bu chanang ba shalong